Ha kaba ngin sa ïoh ban pynher ïa kane ka lama Jubilee, ïa kaba ka balang ka la buh bad pynkhreh ha kane ka por kaba long kum ka dak jong ka jingplie ïa ka Jubilee Rupa jong ka Balang Presbyterian Ranikor. Tang ban shu pynkynmaw ba ïa ka Balang Presbyterian Ranikor la thung ha ka 3 tarik jong u bnai January jong u snem 1999. Te kyrmen ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka por kaba kordor ka jingdon ka jong ngi. Naduh u paidlang jong ka balang, ki rangbah kiba la wan ban mihkhmat na ka Nongkulang District, bad ruh ki nongshabai lem bad ki dkhot jong ka Balang Presbyterian Nongnah, ha ryngkat ka jingdon ka jong ngi ruh kum ki rangbah na ka Presbytery, ïa kata ka Presbytery ka la shaniah. Ngi duwai namar kata ba U Blei un kyrkhu ïa kane ka por kaba ngi dang ïoh ban pynher ïa kane ka lama Jubilee. Ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei Mynsiem Bakhuid, bad ha ka bor jong ka Rangkhong Presbytery, ngin ïoh ban pynher ïa kane ka lama Jubilee kaba long kum ka dak jong ka jingplie ïa ka Jubilee Rupa jong ka Balang Presbyterian Ranikor. To ai ba U Blei uba long Tynrai jong ki jingkyrkhu baroh un ïai kyrkhu bad un ïai ïalam ïa ka Balang Presbyterian Ranikor ba kan nang ïaid ban nang ïaid na ka bor sha ka bor bad na ka burom sha ka burom kaba kham khraw.